Haka step sngewbha jong tayo ki Runar ki bomsham la tip satya ki degi ai kila thumu ban shem ki jingem jong wei Nongkhaii ba pau ka Thain Shallang ha West Coast Hills bla tip kerteng kum udharam bir bansal kat kum ka telong khubor balayo lum lai thu ba ka tegi jingjak la jaman haka step jong ka lai trik juleu arjar arpho haka por kum ba fresh teng e mit step kat bau tayo Nongkhaii harangkat unongnya kidang thumu ban lejing Lait da ka kali ka jong u hnrei hamar ba poi ka wei ni ki chaka kata hapadeng kasnong nongrathau ber kasnong kolon mathai jong ka Thain Shallang ki Runar ki la Siat da ka Suloi single barrel bridge loading gun la ne ka Sbbl naki bynta jong ka yet kali ka bau tayo Nongkhaii usong bar hakane ka jingjau tayo Nongkhaii ulalaj Salit na ka jingyam ndrai ka kali ka bau usong pat kala julor naki bynta jong ka yet halor ka ne ka jingjia na kaliang jong ki pulet kidang penlong ka jing token bat kila register ru ke ejahar halor ka te ka jingjia